Ka Bosco Integrated Development Society kaba dei kawei na ka seng trei mon sngewbha jong ka Balang Catholic ka la pynhap pyrda noh ïa ka Open to All Futsal Tournament kaba la pynlong ha Sam Khamti Futsal Arena da ka jinglehkai final hapdeng ka Shillong Police Football Team pyrshah ïa ka Seekers Football Club. Ha kane ka sngi la wan ban pynhap pyrda ïa kane ka tournament da u Bah Francis Kharshiing uba dei u Mission Director ka DREAM, uba long SP barim ka East Garo Hills, uba la don bynta ha ka UN Peacekeeping ha Kosovo bad Mozambique. Kum kongsan ryngkat ka jingïadon lang Bah Samborlang Diengdoh, kum symbud kongsan u Father James Thyrniang, Executive Director ka Bosco Integrated Development Society bad ki nongtrei jong ka BIDS. U kongsan haba ai jingkren u la ai ka jingïaroh ïa ka BIDS kaba lyngba kane ka tournament ka la lah ban ïaid ïa ka mission kum kawei na ka seng trei mon sngewbha jong ka Balang. U la ong kine ki program ki lah ruh ban plie lad plie lynti ïa ki khun samla ha ka ïoh kam ïoh jam bad kumjuh ban lait na kino kino ki jingsniew kum na u drugs bad ki jingdih pynbuaid. Ha ka final ka Seekers FC ka la jop ïa ka Shillong Police da 2 gol la 0, kaba la thep da u Dawanbha Pathaw bad u Dawanbiang Pathaw. Oh, intercept from the Seekers FC. Oh, what a skill again! Oh! Come on, Seekers FC. Okay, passing. Oh, carry. Oh, Bachan, Bachan passing to the defender. Oh, Seekers got the ball again. And Seekers pass, pass. Oh, what a miss again. Ka jingbabe ka long kumne ruh ma ot ka tip ka kata. Hynrei to ka continue. Oh, Seekers, the ball. Oh, what a passing, Seekers. Passing. Oh, what a save! By another leg to another leg. Oh, Seekers FC, lagi control the ball. Oh, no. Shillong Police la pass biang ka ball. Passing. What a goal again by number 12. Da ka 2 gol ïa ka Shillong Police FC. Ka jingïohkai ha ka liang ka jingïohkai. Hapdeng ka jingkhlot hapoh madan hynrei ka la kut ka jingïohkai. Ka long ka jingdait khlem slap. Khlem u thaw. Oh, ïa dei ban buh AC hapoh jinglehkai ruh ka long ka jingdait hynrei ngim donkam AC shuh. Ki la pang ka met namar ki la trei shitom baroh ha kane ka tournament. Khadduh bad kyntang ïa u ai shuwa ban kut ka program. Ngi poi sha ka bynta kaba kongsan tam, u chief guest jong ngi mynta ka sngi u dei u briew uba don ka mission. Ka mission ban pynbha ïa ka imlang ka sahlang. U dei u mission director jong ka DREAM, bad shuwa ban shimti ban long u director, i Bah Francis i la trei kum SP ka East Garo Hills. I la don bynta ha ka UN Peacekeeping ha Kosovo bad Mozambique, bad u IGP in charge jong ka recruitment, bad u commandant jong ka 5th Battalion bad kiwei kiwei de ki post. Ki ong, sports do not build character, it reveal it. Ka jinglehkai kam shna ïa ka jinglong, hynrei ka pynpaw ïa ka. Ha kane ka sur, sngewbha pdiang ïa i Bah Francis ban ai ka jingkren ha kane ka ban long kum i kongsan. Ti ka kane ka kam ban peit ïa ka DREAM Mission, kane ka mission jong ka Government of Meghalaya, ka dei ban peit ban ngin pynduh, ban lah pynduh pyndam ïa kane ka problem jong drugs ha kane ka ri jong ngi. Te nga sngewkmen ïa ban don lang i Father James Ryndiang hangne mynta shi, i Director jong ka BIDS, Bosco Integrated Development Society, bad i Bah Sam Diengdoh ruh ba don lang hangne, i trai jong kane ka jaka, bad iwei na ki briew khraw ngan ong na ka liang ka, ha ka ri jong ngi nga lah ban ong ïa kata, ba i pyni la ki kam, ym dei ong tang to u heh spah uba kamai, hynrei ai lem kylla sha ki ïa ngi, khamtam ki khynnah, ba phi khynnah, ba phin ïoh ka jingmyntoi, ba phin lait ban ïa ki kam sniew, ki kam jakhlia, ki poi ban man ha kine ki sporting arena jong ngi, lah ban ïoh kiei kiei bun, kiei kiei ki jingmyntoi. Na ka liang ka met, na ka liang ka physical, ka mental strength jong ki ka improve. Nga Ainguh shisha ïa Father James iba la wan ban ïa kren ban ïaleh ïa kane ka program. Ngi na ka liang ka DREAM te ngi kloi barabor ban support kino kino ki jait program kine kiba khamtam ban kyntiew ki youth jong ngi. Kine ki jait program kine kiba pynleit lad pynleit lynti bad ai lad ai lynti ki khynnah jong ngi ba kin tbit ha la ka jong ka skill bad khamtam eh ba kin lait na kano kano ka kam sniew. Te nga kyrmen ba kum kine ki jait tournament, kum kine ki jait programs kin dang ïaid shakhmat ban long ban ai mynsiem ïa kiwei ki khynnah ruh ba ki ruh lehse ki ruh ki lah ban kiew ha kane, lait na kano kano ka problem ïa kane. Nga ai khublei ïa kine ki team baroh artylli, wei te ka police team kaba team jong nga hi, long kata. Te kine ki Seekers, ki aïu, baroh artylli ki team, nga ïohi ta ka second half, ne ka skill kaba la shabar palat, ngam pat ju ïohi ka competitive football. Nga ïaroh shisha baroh artylli ki team. To ine thap kti bha ïa kine baroh artylli ki team. La pyni shisha la ka sap ka competitive. Bad nga congratulate ïa kine ki champions. Ba la ïalehkai, nga ïohsngew phara jong ka 17 team, ïa ka 17 team, 15 team la beat, la ïoh champion. Ne kine ki napoh Shillong MLT, Shillong Police ruh kim dei ban duh jingkyrmen. Ka jingïalehkai jong phi ka long ka standard kaba long very high. Nga da ïaroh shisha ïa phi, nga da ai ba phin nang kiew, wat ju duh jingkyrmen, ka jingrem ka dei ka long hapoh phareng ki ong is a pillar to success. Sngewbha ban ai ka jingthap kti kaba jong ïa ki runners up. Ïalehkai bha. Ai ka jingthap kti kaba jur eh. Cheers for Shillong Police, hip hip! Hip hip! Hip hip! Very good, yeah. Very good, yeah. Ka khot u kapten ban wan shim.